Kani gadega pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kakan hon jeng kilong kami ki bakarsan ting ya ka Khasi Hills Autonomous District Council, Khasi Social Custom and Lineage Second Amendment Bill 2018 bala menjur dangsen de yeng darbar thawan jong ka HADC. Ha ka jing yakan do lang hanin kasngi ka life way trek unai tong hanong ba shilong kila shem yakarai ban thau no ikakan hon ka bathamai ya ka ba on tep kerteng kum ka sandor tep kor tep kha yang rengiu khon nyo trep bat ya ka ba on tep lengkot kum ka ste. Hakani ke jelang balawani sementa de ki phongot ki long kami na kaleng kari lum khasi ba jantia lakhot laweru yikiwe ki para long kami sya ke jelang pai ba kaban sapelong hakalai trek mentau nailar arjar khat phra kaban sapelong hapo Khasi National Darbar Hall mokhar hakapor khatwe bejem stem ban pentelon yaki kam kejam kani ke jelang hakani kesngi klaji ru yiki laingot ki convener bakan top i kong rani kurba i kong dewi tongper but i kong purity power na kalian jungi kilong kami yimla ban ong ban shong klikti di halor ban ya kersan lang ya kani gebel kabalawan ra da ke HADC na kabenta ban telakam shi ban na kabenta kumnu bangin yada na kabenta kini kikin rukan thai ki ba position khakle ti na kalian ka jungi yimla ban ong bangin ya mi shakmat ban shimenta lang ban kersan lang ba ke HADC dalam khmat di iba his iba aches sila harikat ki MLA ki MDC juki at language kina kalian gajongi menta kasingi ngilalum ngilalang ya kilong kemi na kaleng julkari khasi jantia bakinya sno aktilang bat ni komnu bangin yang lang banya kersan lang ya kan ni kebel balawon ra ki HADC ngidap sisa da kajing sngo benyau bajur apa nginyoi ba kidan katu kat ningut pada kilong kemi iba persya ya kan ni kebel ti ban bang kersan ya kan ya menta kasngi na kalian jungi ki long kemi ki khasi iba la na kiwi ki pa ki jaka nilalum nila khotlang na ka benta bangin ya pen scam dan ni bangin thir ina Thailand kumno bat ke ki bang ngi de ben le na ka benta kani ka nakabenta kani ka daw ba ka ba lesi benong jong ka jai benriu nyutram ti menta kasngi ngila shim ya kani ka kenhun ka banginya senglang ka bangi ai da kani ka keteng jong ka di kastia kani kastia ka bomut ba kanya da ya kalawai jong kari ba ka jai benriu jong nyutram khamtam ni ki long kami khasi bat lesi ki samla bat ki hap ki baret ki banang khirang san ke banang he nang san nang nishman bat kani kasti ka kateng jong ka galong saindur tipkor tipkha yeng erniu khon nyutrem tinga sngo ba kani ka kateng ka bangilai su ye shor lang menta kasi kan long shisha kata ka ban long shisha kata ka ban tipkor tipkha om bangin shimpade kumbaya kidon kilong kemi ba persha ba ya kani ka bel ka bangla ke jisi ka pen pau shisha ba ki kimdi shu kita ki long kemi ke patip ko dep kha kham tam e bang ni kwa ka ni bel kan baulat ka jala un pen un ai kata ka jingu jo ka jingmenjor ka ba kham loi khnang ba kan la ban te ban ku ban yada na ka banta ka jungi ipai lu ki ba don ka to ka ni na ki long kemi ki jongi ki ka don ka jing sngo le rain ka jongi ya ka ba maki kum ki long kemi ki penpau pun ban baki persya ya kan dikabel ka hajing sisa kadai kabel ka ba yarap na mata jongi kilong kemi henry pen ban ki persya ki ong bangi ngi kilong kemi ngi sya nyau ben hangno ka don kata ka jing sya nyau ben ka jongi lengba jong kan dikabel ka ba pemi da ka ki HADC kan ka Second Amendment Bill 2018 kamdon kanu kanuru ka lenti ka ban ya lambak la yang iban ong bangi sya ban ben henry kadai ka lat pen ban ka ba la ban ai jing yarap na mata jongi namar balik nak ya kapateng ka jongki khon ki kiti ki jongi ya kalawai ka jongki bat ya ka menta ka jongi ro ladang ong baka ban ben yengi ka bamut ba ki tei arpu khundai ngut ki MDC ki badan hapok district council ngi pha ya ki hang tei om da ka bor jongno henry da ka bor henry da ka mensim ka jing kloi da ka jing lai loi ka jongi ki pat ba ngi lajit ngau ba ya ki ban pha hapok district council ka daw ka long balai bakin thau an
Tikilawan raya kan ka ay kat nung idap ra ka jing sungu mo ngidai balong ki ba ngidai bandon ka mensim ka jing sungu na mata jong ki arben rimut na ki gidai ki long pa langut ki dai ki long keme ki kirsan yang ngi ki long keme ki kirsan ki te ki long keme na ka banta ban wan raya kan ka bel ka bas kem tam na banta jongi om tang na banta jongi ki long keme na banta ka jaj ban riu hiru barok ka we nganget banang ne syakmat ki long pa ki long keme bangin yakub kabor kawe ban long shiteli om bangin ya pat bangin ya pra ngi ya weru yakini ki para long kemi ki ba don kamen sem ka jing persha ya kan ne kabel la ne ki long pa la ne ki samla ki ba persha ya kan ne kabel bakin ya wan ya ka bangin ya pen i jing mut lang knang bangin don kabor ka jing ya long shiteli ladangi bu hakmat ya ka jing ya persha ka bumut ba ka jai ban riu ka jongi nyela penduk no ya ka ngilio i shisha ke jing e jang gari ba jai ban ru singi kan no ya kendu ba kalong bas musi ban yo i ba don na pading long kemi ki ba persha i kan ke bil ke badai ke bil ke bangi don kamba ke ne ke juk menta kat ba kat kum jeng kala jang kapor ke bangi don kamba na mar balai ke don kaman ya dai ngi yo bangi nya du jai nang ne ke sla jang perthai ngim kwa il de bangi long tang tum ki tagi men sa tang history hendring ngi kwa bangi long ban im shirta kat barang inong sa ke ne sla perthai but hakan nega jing akan dulang jingi ngai thir sani bhag jimut jang bakini ki long kimi ki kinthai ki bale wan lang ne ngasong pen pau bakila pelai pore khnang ka por ki bandan lang ka ngi ka por ban ngi pen pau ngi hang ne ban ai ki jing kersan ya kan ka bil jong ba ka bala lam khabat de ba HS shalai CM jong ke HADC rang kat baki at kundai ngot ki MDC jong district council ban ngi kwa ban khot lang i barak ki long kimi ki kinthai ban nyawan lang hakata ka meeting ka ban salong haka light trik unu benai August benai August arja khatra ka ban salong hati hakasi National Darbar Hall haka por khatwai beje ngi kerpat ngi bu ka jing kerpat de pi bapin som bha lada ki long kimi ki kin thai ki badan ka jing kit khle ka jai ban riu ki badan ka bedai ru kita ki khon dap kan thai ki ba pura jang ka jai ban riu khasi pna jangi begin som jang ka jai ban riu nyo trap jangi som bha pelai por khnang ni ka por jang pi ban don lang bangi kata ka meeting bangi pen i bangi ru ngi dan kata ka jing kersan ni kan ka bil ba lawat lam khmat dai na ba HS shela nang baga jat menru jangi kan im kan sa bat ladangi perkhat bang ngentang ngi chong sok handrai la shai tsngi ki pating zi kin sa shitom ladangi kwa bagi kun jangi ki sil jangi ki pating zi kin sa long bru man bru kin yo kata hok long trai man trai jangki ngi de ban yawan ban mi pertai man pen i bangi kersan ni kan ka jing ni ka bil ka an thmai nam ta ban ya da yangi